Paralok, ngi dap ka jingsngewnguh ïa U Blei bad ngi ainguh ïa U Blei, ngi ïoh ban ïakynduh bad ine i kong Hamjngai Ryngkhlem. Bad ha kane ka por i don kata ka jingthrang bad kata ka jingsliang ban ai ka jingphla sha mynsiem ha kane ka por ïa kaei ba i la mad, ïa kaei ba i ïakynduh. Te ha kane ka por nga aiti noh ha ine i kong Hamjngai Ryngkhlem ban shim bynta ban ai ka jingphla sha mynsiem ha kane ka por. Te nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei namar ka jingri jingsumar ïa ngi baroh ki sngi bad ki jingim jong ngi. U ïaid btin lynti ïa ngi na ka por sha ka por. Bad ha kane ka por nga ainguh eh ïa U Blei ba nga la ïoh ban phla sha mynsiem ha kane ka YouTube channel. Te nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei namar ba nga la peit khamtam ïa kane ka YouTube channel jong i Bah Jimmy Mynthlu. Nga ïohi namar ba i ïalap bad i pynsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei haba nga peit ïa kane ka khubor ktien jong U Blei ba i sam ïa ngi, nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw eh. Namar ba nga peit ïa kane ka YouTube channel jong ki, nga don hapdeng ka jingkynduh mynsiem. Haba nga peit ïa kane ka khubor jong i, nga dap da ka jingjaw ummat haba nga peit ïa kane ka khubor. Hynrei nga thrang bad nga angnud ba nga kwah shisha ba i Bah Jimmy ba in wan ha ka shnong ne ha ka balang ka jong i. Hynrei nga, ynda nga la dep ban peit ïa kane ka khubor jong i, bad nga la duwai bad nga pyndem ka jingduwai ha U Blei. Nga ong, A Blei, ïarap bad phah ïa u shakri jong me ba un wan ha kane ka balang jong i. Hynrei ngam tip ba ine i dei iba ïalap ha kane ka balang hangne ha Assam. Hynrei nga ïohi ka jingleh bha sbun ka jong U Blei, u la jubab ïa kane ka jingduwai jong nga. Hynrei nga ngam tip i la phah shithi sha kane ka balang ka jong i ba i dei ban wan ha ka balang ka jong i ban pynsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei ngam tip ba i dei shisha i Bah Jimmy. Hynrei ynda nga la leit ha kata ka jingïaseng i poi, ynda nga la poi hangta bad nga peit ba dei shisha ba ine i Bah Jimmy ba nga peit hapoh YouTube channel. Nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw eh ïa U Blei namar ka jingleh bha sbun ka jong u. Kumba nga thrang bad kumba nga sliang, nga ïoh kata ka jubab. Bad haduh ba i Bah Jimmy i ïoh ban wan ha ka ïing jong nga ba in wan ban buh ka jingduwai. Bad katno nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw eh ïa U Blei, iba ïoh ban wan ha ka ïing ka jong nga ban pynduwai na bynta ki khun bad u lok bad ka ïing ka sem jong nga baroh kawei. Te nga khot bad nga ïawer ïa phi kum ki longkmie longkpa bad ki hep ki barit bad khamtam ki khun samla. Haba ngi im hangne ha sla pyrthei mynta ki sngi ki dei shisha kita ki sngi kiba khatduh. Ym dei shuh ba ngin pynlut por ïa pynleh kam kai ïa kata ka por. Namar ka por, ki por ki sngi ki dei shisha sa tang khyndiat eh ba ngin ïoh ban pule ïa ka ktien U Blei. Hynrei ngi dei ban pynlut kham bun ka por ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Khamtam ïa ngi ki longkmie longkpa. Phi ïohi shisha mynta u Soitan u la trei donbor ban pynpyut ïa kita ki jingmut bad ki jingpyrkhat ki jong ngi. Naduh ki longkmie longkpa bad ki khun samla. Bad lada ngim nang ban sharai ïa la ki jong ki khun ki kti, wat ïa lade ruh uta u Soitan u dang knieh kynthet ïa kata ka jingim ka jong ngi kaba man ka sngi. Te ym dei shuh ka por ba ngin leh kam kai namar ka sngi ki por ki la dir. Ngi dei ban wan hajan ban bud ban shakri ïa U Blei. Ïoh ba lehse ba da poi ha kata ka sngi kaba khatduh, ïoh ngi babe. Te wat ai ba ngin long kita ki briew ki babe ha kata ka sngi kaba khatduh. Ai ba ngin wan ha khmat jong U Blei, pyndem rit bad ngi dei ban duwai bad thrang bad sliang kumba ong ka ktien ka jong U Blei. Don ba ka jingrwai sha mynsiem, kum u nongrwai sha mynsiem u ong, don ba tied ha jingkhang jong phi. Lada ngi plie ïa kata ka jingkhang shisha, lada ngi thrang shisha ïa uta u Mynsiem Bakhuid U Blei u ai ïa ngi, lada ngim wad shisha naduh ka dohnud baroh, ngim lah shisha ba ngin ïoh ïa uta u Mynsiem Bakhuid. Te lada ngi ïoh ïa uta u Mynsiem Bakhuid, dei shisha kata ka jingpynbaptis ïa ngi da ka ding u Mynsiem Bakhuid. Te kumta lok ba ïeit bad ki longkmie ki longkpa, pyndem ka jingduwai, pynlut ka por kham bun, namar ki sngi ki por ki sdang khyndiat eh. Ïoh ba ngi lashai lashisngi ngin poi ha kata ka jingbabe. Te tang kata ka khubor nga kren ïa phi ki longkmie longkpa bad ki khun samla khamtam. Peit mynta phi ïohi ka por, ngim don por ban pule ka ktien ka jong U Blei. Ngi pynlut ïa ka por tang ban pynlut kam kai, hynrei ïa ka ktien U Blei pat ngim ïoh, ngim don por shuh ban pule ka ktien ka jong U Blei. Ngi pynlut sa tang ïa ka jingpynbeit bad ka jingpynthame ïa kita ki jingmut ki jingpyrkhat. Hynrei ka jinglong samla ka dei tang shisien. Hynrei lada ngi nang ban pyndonkam ïa kata ka jinglong samla, lada ngi nang shisha ban long kita ki briew kiba pynlut ka por kham bun, namar ka jinglong samla khamtam ka dei ka jinglong samla kaba kylluid bad kaba laitluid ban pynsngewbha, ban pule, ban puson ïa ka ktien ka jong U Blei. Wat ai ba ki khun samla ba phin jot bad phin pra, ban pynbeit bad pynthame ha u Soitan. Te lok ba ïeit, to sngewbha shahshkor ïa kane ka khubor ïa kaba nga kren mynta ka sngi. Nga ngeit ba U Blei un phasiaw bad un kren ha ki tyndong shkor ki jong phi khnang ba phi pynsngewthuh ba U Blei un phasiaw ïa phi. Te lok ba ïeit, tang kine ki khubor nga kren hapdeng jong phi. Khublei shibun. Khublei shibun kong, ngi la ïoh kane ka jingphla jingmynsiem. Phi U Blei un kyrkhu ïa ngi baroh lang na bynta ka burom jong u. Amen.